nga ai ku blei pi baro ki ba e jung blei ka kerteng ka jung jisu nong penim pai bat nga syakani ka khubor ka ba ong ka ai ka ni ka jing shakri ka ba sansha ni san pong khu ka ba ki khot ka fightful ministry jong ka testament ka ba thmai lani ngila ba nong balei u blei u don kam bat ka ai ka jing thmu jung u bau ais ngo bhai ka ni ki santli ki jing shakri ha ka balang ka shiti shikinong Ephesus kalanong ka basaw ladapin pule prado khat saw u apostol Paul u yathu badai u Jesus Christ u baay kini kijing ay sngop ha ngan simbay na ka King James version hakatugod khat ka ba khatway ka ong bat ula ay katuk ni ki apostol bat katuk ni ki nong yathulo pa bat katuk ni ki nong yalap ni ki evangelist bat katuk ni ki pastor bat ki nong hikay kendiat ni katuk ni la ay yakini balajer tang kendiat Henry ya ka balang ka balong ka met ukris barok away la ay ni la khot ya ka ban sakhi ya u Jesus Christ bat ban long ka jingger ku ya kibrio ngi pule ba hadin ba ukris ulaki ushabneng u ay yakini ki balong sansha ni santali ki jing shakri ha ka balang kini ki jing ay sngop ha ka ba ki khot gifts ki de ki brio ki balong kumbala kedong tang kendiat ki apostol, tang kendiat ki prophet, tang kendiat ki evangelist, bat tang kendiat ki pastor, bat ki nong hikay. Bat kini ki brio ki badon kani ki jing ay, ki hap ban penbit, penbiang ni tayar. Lani ban equip ya baro kemet ukris, kabalong kabalang, ni kata kabalak hot do ublay. Kalong ka badon kam hadu kata-kata banda kedo ni budak ya gani. Kini ki brio bala ai kimdei bantay ka balang daladihi. Henry ki day bantayar ban penbit penbiang ban penklan ban penkre ya ki bangej. Bakumta ki bangej kinla bantau nitay ya ka met ukris. Pakaway ki bangej kidon ka benta banle hakaban tau ni tay ya kamet ukris. Henry ka ba snowsi ba kum katakakam nyar bani nilap hakini kisngi. Kat khot ka ba khatway kini ki santali ki jing ay sngop ha ban shakri kilong ya ka ban penkre lupa. Ni balabu hai lupa da u Jesus Christ. Kabalang ya ka ban tau ni tay ban penang bat ban penlong bala ibha ni bala sanbha yakiriu khoi chu ni pule ke khot phara do kat saw kini ki santli ni san pongkhu fightful kilong be ka program ublei yakiriu khoi hadu ka jingwan ka ba arsin u Jesus Christ bat abang ni pule ke khot khat lai do khat riu ngin syam ye ka jeng thmu bakut ne bakhatu jong ublei nakabenta ka balang kalong ka jeng thmu ublei bakawai pakawai ka jeng shakri jong kini ki santali kan pendap ni wanra ye ka jeng bubej ya ka jeng pendap ni penpura bat khadu kan wanra ya ka tarajur ni ka balance kabaar balai u Jesus Christ u don kam ye kini ki santali ki jeng ai ka balang bat kai ka jeng thumu jeng u ka jubab ngi syam ka khot ka bakhat ar ya ka bala tho do apostol Paul da umen sim khoi balai ya ka ban penjanai ki ru khoi ya ka jeng trai ka jeng shakri tin blai ya ka ban tei ya ka met u Christ ka tin Greek katar tismas ya ka wala penkala penjanai kat kum ka W. Evans Expository Dictionary jong ka testament ka bathamai kakdo ni ka pen ya kata ka jinglong babit ka jinglong babiang ka jinglong bayadai lani bala penkre pura
ka New American Standard Bible ka ong naga benta ban pen klan pen kre ye kiru khoj bat te ye ka met ukris ka jingkeli ka long kumnu kan en pen klan kumnu kan en pen kre kumnu ente ka met ukris klem ka jing yai shakri jonki santli lane sansha bala ai do blay ka authorized King James Version ka ai penjanai ban penjanai kiriu khoj katartismas kumnon penjanai kiriu khoj hang nia perthai klam ke jing shakri jong ini ki santli ki jing ai ka New International Version ka ong ini ki kentien ban pen kre ya ki breu blai nakabenta ka kam jong ka jing shakri kumno kan en pen kre ya ki breu blai nakabenta ki kam jong ka jing shakri klem ka jing yai shakri jong kini ki santli bala ai dau blai bat khaddu ke expanded Bible ko ong hakatugod khot ka bakhat ar ban pen bit pen biang ban pen kre ya ki riu khoj blai pen bit pen biang lada klem ka jing yai shakri jong ki santli bala ai haki balang haka balang kalong ka bam la long sngap upol ong ya ki nong Galatia saw khat khandai wong ku khunep jong ai ke bang su khun pat wong su khun pat dan penlong ya ukris hapi penlong ya Jesu Kris haki ba andap renyang dau Jesu Kris haki Sngap ya katin pira ne katin imsngi u apostol Paul haka shiti kinong Kolosai iwei arpupra ya kabangi yalap ningkong uang yalap kabaar da kabasneng yu ubriu baro kabalay da kabahikai yu ubriu baro akajing start baro kabasaw bangin yu penyeng ya ubriu ubajanay ya ukris Jisu kini kisaw teli kilong kitin pira Katien imsngi jong apostol Paul lani kamuto katartismas bala penkre pura ko ka balang hatungi don moy ka fightful ministry hatungi pentrekam lada em ngile lendet ya ka bha ka jong ublay kani kalong ka thong ka gol apostol Paul kani kalong ka thong jong ka fightful ministry jong ki santli ki jing shakri jong ka testament ka thamai bat kini ki santli ki jing ai haka balang kilong thik kum ka bha ni ka jing penab lupa u Jesu Kris ya ka met jong u ka balang bat ka jing kli hang ni kalong hadu lanu ni kat nupor u Jesu u ai ya kini ki jing ai u Paul hi u juba ba ka khot ka bakhat lai Wong tat nda ngiyok poi baro syakata sautliu jer hang ni kabaning kong ka jinglong ka wei jong ka jinget kabaar ka jong ka jingtip yu khon ublay kabalay hadu ka jinglong rang ba bha kabasaw hadu ka jing thau ka renyang ka jingdap ukris lada kam fightful ministry ka jing shakri jong kini ki sansha kam don hakabalang le na ay kini ki kentien jong apostol Paul ka jingkli shu ang ni balay ublay udon kam ye kini ki santli ki jing shakri bat ka ay ka jing thumu jong u boleh benia ki khot khat ar hadu khat riu pensiam ya kata ka jing don kam ublay ba ka jing thumu ka jong u ko ka balang lane ka balang hatu kalong ka nongle ni ko ngu ya kini ka jing don kam bat ka jing thumu jong ublay hatu sisa haki balang lapan terekam ni kilong tang kinong sngo hatu kita ki bokhat yaladi kinong yalam haki balang ki bu teng ban pen terekam ya kini ki santli ki jing ai sngo ha ublay haka balang ki apostol ki prophet ki evangelist ki pastor bat ki nong hikai ki don ya ka jing ba khli ka ba khrau ban penjanai ya ki ru khoj
ban besaya ka ktien, ban te ka met ka jong ukres. To ka balangkan itu, ya kita ke santali ke jeng ayu blay, kenang ba kekenhun lang brot, utray, anyo penjanay, bat te ka. Ke expanded Bible ko ong ban penbit penbiang, bat penkre ya kiri kuhut ublay. Kumno ka balang kan ay jubab yo ublay. Ban ay ni besay ka jing hikay bajanay baki ong ka sound doctrine. Kaktin ublay. Apostol Paul uto, siya Timothy, wong ba uday ban ya sambet ikin sisya kaktin ublay, kabamut ban ay ya kajing hikay bajanay, ni ka sound doctrine, habaw to siya titas, puli kalanong ka baningkong, kalanong ka baar, upolo ino yung titas hakrit, baun bo yo ban bubet ya ki badang duna, bat bantung ya kibasan man lakasnong, kini kibasan kini ban batskem ya kaktin ka basisya ban le bat sneng hakata ka jinghikai ka bajanay kadkot ka bakatlay upolo ang yutitas hakajing ya day bat kinong krit bakilong kibriu ki baerang ki bae ka donut ki baalhya bat kumtat dater hakadkot ka bakatlay ang namar kini ka daw to sneng ting yaki upolo ang yutitas ba uliban sneng ting bakin yo long janay hakajingat ki fightful ministry ki haban sneng ting ki briu haki balang umday ban ay kaktin ka bajam handray ban ay ban sneng bakin kenria na ka jinglong ka jongki ka jinglong jong ka pertay haban sneng ting kenang bakin yo long janay kumno kin long janay lada sneng ting yaki ko titas hakalenong ka baar hakatugod khot ka baning kong upol wong hendray mami tukren ya kita ki ke baday ya kata kajing hikay bajanay kren ya ki ke baday ya kajing hikay ka bajanay ni ka sound doctrine hakadukot ka banyo uang haki bara dapan ko titas ya karukam kajing hikay jome pen kajing skur pen kajing sngok ya kaktin janay ya kabamla ban penram titas uhapan kren ban ay kajing hikay ki bajanay kadukot ka bakatran uang tukren tukentu bat sneng kum ubadan bol mday ban long ki bajam ban penseriam rengkat yalade baki briu hakabalang kinum kain snap ya kinong yalam handray bakin ting borom namar kaktin uhap unong yalap upastor uhaban ay kaktin kabadon bor balapun sle daw blay Watsya ba uno ruun iben yami. Pet hang nila ang upo titas. Bakinong yalap kim day ban long kumta. Syu habo to syu Timothy. Timothy iway hinriyo. Ba uday ban tenro. Ya kajing ay ublay. Kabadon hau. Kata kadiga kamram. Hakaba Timothy lai kanriyo. Upo luang yu Timothy. Bakajing to bakot. Kalong bala persat mensim da ublay. Bat kaba mentoy kajing hikay. Kaba mentoy kajing sneng. Ya kajing penbet. Bat ya kajing penmelin kaba hakahok. Kadkot kaba kat nyaw. Kanang ba ubriw jong ublay. Unyo long janay. Baki briw ublay. Haka balang kinyo long janay. Janay. Kat kum kajing tok bakoy. Kumno kabalang kan poy siya kajing janay kelam kajing tray batista ni bala ay tilot jong kibriw bala dap jit doblay ha kani kas fightful ministry kajing shakri kabasan siya kajubahap kalong kabomla banlong dalay layru uway ubriw ula mo ban besa ni pendap lut ya kajing dan kam hakabalang kamet kajong ukres
ka jingshakri jong ki santali ki jing ais ngobha ublay kalong ka bha balamang hi da ublay ni ka jing pen ap lupa da uji sukres hatu ki balang ki pentre kamu ya ka bha bala ai da ublay da ka basngobha ula ai ya ki santali ki apostol ki prophet ki evangelist ki prophet bat ki pastor bat kinong hikay kasyong sa hakamon jong kita ki bakhat yaladi kinong yalam sngap upol wong ko kun hep jonga ya ki banga sukun nga sukun pat tatnda an penlong ya ukris hapi kata katartismas kekentin Greek bala penkre pura bala penjanai ban penlong yau Yesus Kristus hakiriu khoj bakin poi sya kajing dap biang kabapura khaddu tongin sngap yaga ketin phira ketin imsngi wa apostol Paul ko mangila pule mene wong yau bangialap sneng hikai ya ubriu baro bangin yo penyeng yo ubriu ubajanai ha ukris Jisu kata ke thong ke gol yalap sneng hikai bat penyeng yo ubriu baro ki bajanai kini baro sauteli kilong ke thong nekatin phira nekatin imsngi jong u apostol Paul kumno kinong yalam hakini gisni ke bamenta hatu kini ki sauteli ki daimo kiktin phira kiktin imsngi jongki lada ngi bakla na kiktin ublay ngi bakla na ka New Testament agat khot ka bakhat lai upol utho tatnda tungin bat ka kagentin tatnda ngio poi baro syakata kabaning kong ka jinglong kaway jong ka jingej ngap ka jing angnut wa apostol Paul kajing tip yau kon ublay kabalay kajing long rang ba ba kabasa hadu kajing thau karen yang kajing dap ukres kata kalong kajing angnut kajing sliang kajing duai jong apostol Paul bahagat khot kabakhat sau tho bakum tangin omlong syu ki khana bala pensyat kenting bala rong not keleng dagal kajing hikai baro daga buj shalai kibriu bun kibriu kiya chane bat chatai ki kelaniam ki kelabalang kilet banwat ikijing bam nakawai ke jaka syakawai pat kilong ki khana bala pensyat kenting kidon kijing hikai ki babon ki bau syaitan uwan ban pen kulomar yaki namar kimdon kanong rim kimdon ki babsai ke tin jung ublay kimdon ya kijing hikai ke bajanai but khaddu kimdon ya ka fightful ministry balada kini ki santli ki jing ai ki don hakabalang ki langbrot jong utrai kin numpet shanoru namar kilong kibriu ki basan hakaktin jong ublay bat ki kelalong ki nong hikai ha kaktin ka jong ublay kentai bat shenrang ka jingkeli kalong kumnu ngitay na lor upol utho asikinong korin laile nong at khot ka basifo wonga kumurang ba nong tay ubastat ngaladap seng dia kanong rim way pat utay na lor hanray to way pa way unda sumar kumno utay na lor hagad khot ka bakhatlay wong an pen pau ya ka jing tray jong way pa way an pen pau da ka ding kata ka ding kan tunju ya ka jing tray jong way ka bakumno kalang to kibayalam hakibalang kinda sumar kumno kitay na lor ko kabalang ngimla ban kemen balabun ne bala roy kibangay hakabalang ngimla ban ne kemen hakajing buon kibriu ne kibangay kajing kelipat kumno pat kajing long kababyang ne tenray babha ka quality kajing buon kibriu ne ki bangai ke bagi khot ke quantity kumnu pat
ka jinglong tenrai bapa ka quality. Hato ka balang ka pensyong ng rim haka jingbuon ki brio. To kan sumar yo bakalong tang giding uplang bat ujentang ka ba. Upol upenkot. Wang ya gidi gikentin ke dekat ka bakhatsan. Henry kumtaru kumbana kading. Hato Ukrainiano haka digalenong. Hato umday kinong yalap niki bahikai kaktien ublay. Namar kani kabalang hakurin kalong kabakin jado kiway kiong ngalong jung upol kiway pat kiong ngajong uapalas upol hang ni uong hato pimlong kibakin jado kajingkeli kalong hato kabalang hagidigisni kapenmi bun ki Ismail kibakin jado kiba blem shit ruem kriat ruem ublayo ngan preno ya kata kabalang tang kendiat kibadon ya ka jinglong lani ka quality bapen subha yo blay tang kendiat ki Enok ki bayaj badu blay tang kendiat ki Joseph ki Samla ki Balang ki basyapting yo blay tang kendiat ki Samla kentai haki Balang ki Mary ki bayo ikajing subha na ublay ki briu ki balong da shisha ki senranu Jesus Christ ki badan ke quality ki ba job mensim ki ba ya lab habadai por habom di por di but ula ai katto kat ni ki apostol katto kat ni ki prophet katto kat ni ki evangelist katto kat ni ki nong hikai ki pastor bat ki nong hikai kani kalong ka baha balamang nabneng bantayar ni ban equip penbit penbiang ya kiru khoi bat ka balang ka bam pentrekam ya kidigit santli kijing ais ngobha kaya le persya ni ka setno ya ka bha bala ai da Jesus Christ haka balang to ublay onda kerkhu ya pi baro kibas ngap bat syak skor ya kini kisan teli kijing ais ngobha ublay haka balang ublay unkur khu ye pi